Kennedy Kongset live arts nam kerta na nongra ubala pladon kti ka ba penyap u hybrid news nam bat kumju ubala kado dong kti penyap ru ka kong elang pawa hak ba ga mediap chungkala lap hak chingsong plastik bala bread ak wadu ka badan khaput ka snong nongra bala palang men hakan riu trek wi yong arjap riu hak jingalam ki pulet khasan trek wi yong arjap riu ulahab ban lek pen I kumno lale hak ba penyap yakate ki kanthei kumban syukdo ba kong elang kabla khenja nal yeng ha janmiet arpau trek ulber ajap riu lai I ba kadan bo Kennedy hadukan sha bat khamadian sa yeng kemi Kennedy u Kennedy uday bla shakam ka strek wi yong ajap riu hadin ka jinglap sai ki pulet bo punyap yu hybrid news nam ha yeng kemi jung u ha pratrek urisa ajap san balit brat I ka media halaurum nong ha maupan ba lapat da ki nongsong snong ha ka step ka babut kani ke cingyalam u Kennedy kalong shibantana crime scene recreation bat pen scam ya jingdong ti jung u company am bat pengklanyi ki bor pulet hak ban thep ya chat sheet Pak Farah, stop ini video, bos. Bilang nanti. Nah. Ya, mas lah ya. ESP lagi keras. Habatin, pej bahagi ki Sharp ke Sharp Plus F.
Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.